Ai kublai api iwai perlok jonga ki ba ju support yang anak kepor akan ke channel ke jonga tengah sungba ban pat api ba sungba saya komen kai kadau ba SNLC ka berngem ya kinong elam jong ka WPP tang nam ta ba ki thung ya bu acting sim jong ka himasora drengan bu ka jing keliru ba ka kai kadau kaba haduk ba kinda ya berngem para kasih namar ka HLC ru kadai kiseng jong ki kasih bat ka WPP ru kadai kaseng jong ki kasih balai ya bu syun para mangi ba kibriu ki banabar haba ki yo i yang i bagi long kuta te kin thap ti bat kin ki bat kin sim kaburu te haka jing sija ki dai ban ya keren sautu bat ki dai ban ya sautu nam ta ka ai ba haduk ban kinda berngem ya kaburom jong kinong yalam namar long kumba pi berngem dalade yalade namar upaj kabri umyo trem udang shania haduk menta ya ka HNLC de ya ka WPP ru udang kidang shania haduk menta namar ba kadai sen sain pertai ka barang syumi sen bat kabala kurup no ya kabor sensyar hapo district council te nga kerpat ya gipan ba sngau bahasa ya komen kai kadau bat ngan bu ru ka jingkli hato yano yakino kiseng ngidang shania hakane ka kanti ka menta pila ban ong ya ka SNLC lane pila ban ong ba ya ka WPP lane kiseng halang ba per lane kiseng sain pertai ba per upat kabri unyo trap yano unshania namar para kasih nilai pen i kum kini ki jinglong ha kane kapor te ngidai ban ya perkan ba ngidai ban ya mir jingmut ba ngidai ban ya sutu jingmut iwe kenang ba kan penkiu ya kabri unyo trap ya ki long din ki mandin ki jongi ba kin kiu syak prang bat in yo i ya kataka lawai ka ba pernai jong ki long din ki mandin ki jongi namar ba kinong yalam jong ki seng sain pertai bat kinong yalam jong ki seng treimon sobharu kilong kumju kumno ban penkiu ya kilong din ki mandin ki jongi te namar ba hakane kari ka jongi kari kasi jongi kidang don bun pila ban ong ba ka KSU ka HYC bat kiwi ki bun ki seng nrei ka jingkli ka jonga kami kumta ba yanong yandang shania hakane ka kanti sngau bahasa komen parlok hapo ka video ka jonga namar ngamdon ketin shibun renga shupon pau ka jing sukhya ba balai ka SNLC ka berngem ya kinong elam jong ka WPP ka ai ka dau balai phim yathu da ka basai bat phin ong da ka basai ka ai ka dau ka ba penmi hadu ban pinda berngem ban sim ya ka long briu man briu jong ki parado prasnam joni tangkum ta kublai sibun suba like share komen ya kaneka video ka jonga khnang bakin voice perlok jopi